Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban sngap ïa kane ka khubor ha kane ka channel. Pynpra u Lionel Messi ïa ka record ha ka pyrthei katba ka Argentina ka khur ïa ka ngam lahduh ha ka Copa America jong uta u snem 2024. U Lionel Messi u la khur ïa ka khusnam kaba 45 ha ka jingim jong u, ha kaba ka Argentina ka lah ban pynliem noh ïa ka Colombia da shi kol la not ha ka final jong ka Copa America 2024. U Lionel Messi u la ïoh khur ïa ka khusnam kaba saw sien kynthih hadien ba ka Argentina ka lah ban pynliem noh ïa ka Colombia da shi kol la not ha ka final jong ka Copa America 2024. Ka jingïalehkai ka la jan kut da ka jingsngewsih ïa u Lionel Messi uba la hap ban shah bujli noh ha ka kylla miet namar ka jingmynsaw ha ki kjat jong u. Katba u Lionel Messi u dang ïam ha ka jaka shong jong ki substitute hadien ba um shym la ïoh ban ïalehkai haduh ba kut ha kane ka final jong ka Copa America. Hynrei ki paralok jong u ki la kiew ban pynïoh ïa u ïa ka khusnam ha kaba u Lautaro Martinez u la thep ïa ka kol ba la pynjop ha ka por ba la pynjlan. Ka dei ka khusnam kaba 45 ïa u Messi ha ka jingim jong u, kaba la pynïaid ïa u ban ïaid lait ïa u Dani Alves na Brazil kum u nongïalehkai football ba la pynitynnad tam ha ki por baroh, kaba long ka record kaba khraw tam ha ka pyrthei. Na ka bynta ka ri Argentina, u Lionel Messi mynta u la jop saw tylli ki nam lahduh ha ka pyrthei tang hapoh lai snem. U Lionel Messi u la jop ïa ka FIFA World Cup ha u snem 2022 kaba la long ha Qatar, bad u la ïoh khur ruh ïa ar tylli ki Copa America bad kawei ha ka Finalissima naduh u snem 2021 haduh u snem 2024. U Lionel Messi u la ïoh khur ruh haduh 42 tylli ki nam lahduh ha ki club kiba u ïalehkai. U Fabrizio Romano ha ka X account jong u u la post ïa ka dur jong u Lionel Messi ha ryngkat ki 45 tylli ki trophy, bad u la thoh ruh ïa kine ki kyntien kaba ong, u Lionel Messi u dei u most decorated player ha ryngkat ki 45 tylli ki trophy, kynthup ïa kawei ka trophy kaba ka Argentina ka dang shu ïoh khur shen ha kane ka Copa America kaba la long mynnin ka step. Haduh mynta ñiar eh ïa ki players football jong ka pyrthei ban ïoh khur haduh 45 tylli ki trophy ha ka career jong ki kum ki rangïalehkai football. Hynrei lait noh tang u Lionel Messi marwei uba la ïoh khur haduh 45 tylli ki trophy ha ka jingim jong u kum u rangïalehkai football. Bad kane ka la paw shai ba u Lionel Messi u la dei shisha uta u legend lane u greatest player of all time ha kane ka juk kaba mynta ha ka history jong ka football. Te paralok, tang kine ki khubor, nga ngeit ba phi la sngewthuh, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video.